Nga ai khublei step ïa phi ha kane ka por kiba ju sngap ïa kane ka program Morning Manna jong ka Balang. Ka jingïapuson na ka ktien U Blei ha kane ka por ka long, kiei ki jaiñphong kiba ngi dei ban phong. Kumba ka met doh jong ngi ka donkam ïa ki jaiñkup jaiñphong kiba pher bapher kiba dei ban kup ban phong, kumta ruh ka jingim ba kynja mynsiem lane ka mynsiem jong ngi ka donkam ïa ki jaiñkup kiba dei ban phong. Bad ha ka Baibl la kdew shibun ki jaiñkup jaiñphong kiba pher bapher kiba ka jingim ba kynja mynsiem ka jong ngi ka dei ban kup ban phong. Namar ka jinglyngkot jong ka por, ngin ïa peit tang san jait ki jaiñkup kiba la kdew ha ka ktien jong U Blei, kiba U Blei u kwah ba ngin ïoh ïa ki, ba ngin kup bad ngin phong ïa ki, bad ba ngin long kiba la pdiang hun ha khmat U Blei. Ngin ïa peit nyngkong na ka kitab u Isaïah ka lynnong kaba 61, ka dkhot ba 10 bad ka dkhot ba 3. Ha kane ka kitab u Isaïah ngin ïohi lai jait ki jaiñkup ba la kdew ha ka ktien U Blei. Kaba nyngkong ka dei ka jaiñkup jong ka jingpynim, kaba la thoh ha ka lynnong kaba 61 u Isaïah, ka dkhot kaba 10. Ngan shad kmen eh ha U Trai, ka mynsiem jong nga kan sngewkmen ha U Blei jong nga, namar u la pynkup ïa nga da ki jaiñkup ka jingpynim. Ka jaiñkup ka jingpynim ka kren shaphang ka jingpynim bad ka jingsiewspah kaba wan na U Blei ïa ka mynsiem jong ngi kaba la jot la rem, kaba la hap ha ka pop, donkam ba kan ïoh ïa ka jingpynim bad ka jingsiewspah. Bad haba u briew u ïoh ïa ka jingpynim bad ka jingsiewspah, ka wan ryngkat ka jingpynlait luid ïa ka jingim jong u, u ïoh ïa ka jingïada kaba kynja Blei, bad u ïoh ïa ka jingim kaba thymmai, ka jingim kaba kynja mynsiem, ka jingim kaba bymjukut. Kata ka dei ka jaiñkup kaba kor tam, kaba ym lah ban thied ïa ka da u sbai, da ka rupa ka ksiar, hynrei ka dei kaba la shu ai ei da U Jisu Khrist, uba la ïap halor ka diengphna. U la shim noh ïa ka jingpynrem, u la shim noh ïa ka jingïap jong ngi ha lade, bad u ai ha ngi ïa ka jaiñkup jong ka jingpynim, u pynphong ïa ngi. Kita kiba don ïa U Khrist ki ïoh ïa kane ka jaiñkup jong ka jingpynim. Bad shabar na U Khrist, u briew un long lyngkhuid, un ym ïoh ïa kane ka jaiñkup jong ka jingpynim. Ngi ainguh ïa U Blei na ka bynta jong phi kiba la pdiang ïa U Jisu Khrist kum u nongpynim, phi la ïoh kein ïa kane ka jaiñkup jong ka jingpynim. To ïai bat, to ïai phong, to ïai kup, bad to ïai ri khuid ïa kane ka jaiñkup jong ka jingpynim. Wat ai ba mano mano kin knieh noh ïa kane ka jaiñkup jong ka jingpynim kaba phi la ïoh na U Trai. Ha ka lynnong kaba 61, ka dkhot kaba 10 ka ong biang, ka sentence kaba bud ka ong, u la pynphong ïa nga da ka jaiñ ka hok. Ka jaiñkup ka hok ka kren shaphang ka hok kaba wan na U Blei, ba ngin long kiba beit bad kiba la pynksan ha khmat U Blei. Uwei pa uwei u briew uba la leh pop, u la long uba kdor, um long shuh uba hok bad uba beit ha khmat U Blei. Wat lada u briew u leh hok katba u leh hok, u im hok katba u im hok, hynrei kita ki jingleh hok, ki jingim hok u briew, ong ka Baibl, ki dei tang ki syrdep jot lane kum ki jaiñ jot, kiba ym lah ban ïeng, kiba ym lah ban neh, bad kiba ym lah ban ksan ha khmat U Blei. Dei na kata ka daw, dei tang ka hok kaba ngi ïoh na U Blei lyngba U Jisu Khrist uba la ïap ha ka diengphna. Ka Baibl ka ong ba u la shim noh ïa ka jingbymhok jong ngi, ba u la ai ïa ka hok ka jong u ha ngi, bad ngi long kiba hok ha khmat U Blei. Dei namar U Jisu Khrist uba ngi la pdiang bad ngi la ngeit, u don ha ngi, kumta ngi don ka hok ka jong U Blei, ba ngin long kiba la pynksan ha khmat U Blei. Lymda kumta, uwei pa uwei u briew u long uba la rem ha khmat U Blei bad la pynrem ïa u sha ka jingkordit bymjukut, kaba un ym lah satia ban long uba beit ha khmat U Blei. Hynrei dei namar U Jisu Khrist ha ka jingim jong ngi uba ngi la pdiang, ngi ïoh ïa ka hok bad ngi long kum ki bym ju leh pop mano mano ha khmat U Blei. Namar ngi ïoh ïa kata ka hok lyngba U Jisu Khrist ha ka jingim jong ngi. Ngi phong ïa ka jaiñkup jong ka hok. Ainguh ïa U Blei na ka bynta jong phi kiba la phong ïa ka jaiñkup jong ka hok, kaba kane ka jaiñkup ka dei kaba ngim lah ban ïoh na kano kano kaba ngi leh bha lane ba ka pyrthei ka lah ban ai. U Blei u ai lyngba U Jisu Khrist ha ngi ïa kane ka hok kaba ngin paw ha khmat U Blei kum kiba hok. Nangta ha ka lynnong kaba 61, kitab Isaïah ka dkhot kaba 3, ka ong, ban buh ha kiba sngewsih ha Seion, ban ai ha ki kaba sien syntiew ha ka jaka ki dpei, ka umphniang ka jingkmen ha ka jaka ka jingsngewsih, ka jaiñkup ka jingïaroh ha ka jaka ka mynsiem kaba khia. Ka jaiñkup jong ka jingïaroh ka kren shaphang ka jingkmen kaba kynja Blei bad ka jingsngewnguh kaba wan ha ka dohnud jong u briew, kaba dap ha ka dohnud jong u briew. Ha ka jaka ka jingkhia mynsiem, ka jingsngewsih kaba ban ïa ka mynsiem jong u briew. Hynrei U Blei u shim noh ïa kata ka jingkhia mynsiem bad ka jingsngewsih, u pyndap da ka jingkmen bad ka jingsngewnguh ha ka dohnud jong ngi. Dei namar U Mynsiem Bakhuid ha ka jingim jong ngi uba trei. Dei namar U Jisu Khrist uba trei ha ka jingim jong ngi, uba ïoh jaka ha ka dohnud jong ngi. Haba U Jisu u dap ha ka dohnud ha ka jingim jong ngi, haba U Mynsiem Bakhuid u trei ha ka jingim jong ngi, la weng noh ïa ka jingkhia mynsiem, la weng noh ïa ka jingsngewsih. Dei na kata ka daw U Jisu u ong, wan phi ha nga baroh kiba thait ba khia ka jingkit, te ngan pynjem ïa phi. Ka jingkmen kaba shisha bad ka jingsuk kaba shisha ka wan na U Jisu Khrist, ka wan lyngba U Mynsiem Bakhuid, ka wan da ka jingngeit ha U Jisu Khrist. Dei na kata ka daw Blei u kwah ban pynkup ïa ngi, man la ka sngi ngin kup ïa kane ka jaiñkup jong ka jingïaroh. Ngin long ki briew kiba la dap da ka jingkmen ba kynja Blei. Ngin long ki briew kiba la dap da ka jingsngewnguh. Ha ka jaka ba ngin khñium, ha ka jaka ba ngin ud, ha ka jaka ba ngin sngewsih, ha ka jaka ba ngin ailad ïa ka jingkhia mynsiem, hynrei ngin ailad ïa ka jingkmen ba kynja Blei, ngin ailad ïa ka jingsuk kaba kynja Blei. Bad ba ka mynsiem jong ngi kan dap da ka jingsngewnguh ïa U Blei. Kata ka dei ka jaiñkup jong ka jingïaroh kaba u Isaïah u ong, yn pynkup ïa kita ki khun jong ka Seion da ka jaiñkup ka jingïaroh, ka jaiñkup jong ka jingkmen ha ka jaka ka jingsngewsih bad ka mynsiem kaba khia. Nangta ngin ïa peit kawei pat ka jaiñkup kaba la thoh bad kaba la kdew ha kitab Exodus 28 ka lynnong, ka dkhot kaba 2. Men thaw ruh ïa ka jaiñkup ba kyntang ïa u Aaron u hynmen jong me na ka bynta ka burom bad na ka bynta ka jingitynnad. Ki jaiñkup kiba kyntang ka kren shaphang kata ka jingshakri kum ki lyngdoh kiba kynja mynsiem. Ngi long ki lyngdoh ba kynja mynsiem dei namar ba la pynkhuid pynkyntang ïa ka jingim jong ngi da ka snam ka jong U Jisu. La pynkyrpang ïa ngi na ka pyrthei bad ngi long kiba kyrpang, ngi long kiba la pynkyntang ba ngi lah ban shakri ïa U Blei bad ba ngi lah ruh ban shakri ïa ki briew. Ba kata ka jingshakri ïa U Blei bad ka jingshakri ïa u briew ka long ka burom ha khmat U Blei bad ka long ka jingitynnad ha khmat U Trai. Ba dei tang kita ki lyngdoh ba kynja mynsiem kiba la pdiang ïa U Jisu Khrist, ki dei ki lyngdoh ba kynja mynsiem. Tang kita ka jingshakri jong ki ïa U Blei bad ka jingshakri jong ki ïa u briew ka long ka jingshakri kaba kyntang bad kumta ka long ka burom bad ka jingitynnad ha khmat U Blei. Kaei kaba ki shakri, haba ki ïaroh ïa U Blei, haba ki duwai sha U Blei, haba ki ïalap ïa ka gospel, haba ki sakhi ïa U Jisu sha kiwei, haba ki leh ei ei sha U Trai bad ruh haba ki shakri ïa ki briew, ka long ka burom bad ka long ka jingitynnad. Kawei pat ka jaiñkup kaba la kdew ha ka kitab Jingpynpaw, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 4 bad kaba 5, ka dei ka jaiñkup kaba lieh. To ngin ïa pule. Hynrei pha don khyndiat ki kyrteng wat ha Sardis ki bym shym la pynbit tngit ïa ki jaiñkup jong ki. Te ïa kita kin ïoh ïaid lem bad nga ha ki jaiñkup ba lieh, naba ki long kiba dei. U Uta uba jop, ïa uta yn pynkup kumta ha ki jaiñkup ba lieh. Ki jaiñkup ba lieh ka kren shaphang ka jingim kaba la ri khuid ri kyntang ha kane ka pyrthei ka bymkhuid, ha kane ka pyrthei kaba dap da ka jingbymkhuid jingbymman. Uno uno uba ngeit, uba la pdiang ïa u Jisu Khrist, ka jingim jong u ka long kaba la pynkhuid pynkyntang da ka snam ka jong u Jisu, da ka jingtrei ka jong u Mynsiem Bakhuid U Blei, bad da ka bor ka ktien U Blei. La pynkhuid pynkyntang ba u long uba khuid uba kyntang. Pynban kum uba ngeit, la khmih lynti ba ka jingim jong ngi kiba ngeit ha ka pyrthei, ngin ri khuid, ngin im hok, ngin im beit, ngin ri kyntang ïa la kata ka jingim kaba la pynkhuid pynkyntang. Bad ngin im ka jingim kaba jop kum kiba ngeit, kum ki Khristan. Ba kata ka jingim kaba la ri khuid, ka jingim kaba hok kaba beit, ka jingim kaba jop, ka long kum ka jaiñkup kaba lieh ha khmat U Blei. Kumba ngi phong ïa ka jaiñkup kaba lieh, kaba thaba, kaba shai, kaba khuid, kumta ruh kata ka jingim kaba la ri khuid, kaba la im hok im beit bad kaba jop, ka long kum ka jaiñkup kaba lieh ha khmat U Blei. Ai ba kine ki jaiñkup kiba la kren ha kane ka por, ka jaiñkup jong ka jingpynim, ka jaiñkup jong ka hok, ka jaiñkup jong ka jingïaroh, ki jaiñkup kiba kyntang, bad ka jaiñkup kaba lieh, kin long ki jaiñkup kiba ngi phong ha ka jingim ba kynja mynsiem jong ngi man ka sngi. Kin long ki jaiñkup kiba ngin kup ngin phong, bad ngin ym law noh, ngin ym duh noh, ngin ym pynbit tngit ïa ki. Hynrei kin long ka nongkynti jong ngi kaba yn ym don mano mano ba lah ban pynjot pynsniew, hynrei ngin ri khuid ïa ki, bad ba ngin long kiba ksan, bad ba ngin long kiba pdiang hun ha khmat U Blei. Blei un kyrkhu ïa ngi ha kane ka por, ha ka kyrteng U Jisu, namar ka burom jong U Blei. Amen.